Jantia National Council JNC Central Executive Committee ka Pursha Jur ya jingpen sngau pat ba ni ka public hearing bapelong ka Meghalaya State Pollution Control Board na kabenta ka company Dobilan ka batmu panchna thamai hashnong daistong ka baha popo ka ilaka Nongkli East Jantil District ka Shri Cement Limited ka seng kala keno bakatai ka Shri Cement Limited kala shushim bian ya ka jaka badawa jur badai ban pensangeno shisnan ya ka jingtmu ban pelong ya ka public hearing ka ba an pelong haka kat kendai terik mentau prai no pra japsan hashnong daistong halor ke jing persha jong ka seng ya ka company Shri Cement Limited uba sambor mi lingdo ubre president ka JNCCC ringkat kidikot ka CC mentak singi kila lit ban pu da ka jing ujor ha u deputy commissioner ka East Jantil District Shivan Jawasti IS Baraka ke jing ujor ka seng ka lapan pau ba ka persha ya ka jing temu jong ka Shri Cement Limited ban terwa ya ka integrated cement plant hashnong daistong bat ka seng ka pan pau ru ya ka jing thiet jaka bian do way ubriu cement ubam de utrairi ubakerteng Bharat Sharma akaba ula thiet ya ka jaka no utrai jaka ubakerteng serpai lang suklan bat ong baka day ka jingpen ken ya ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act 1971 ka JNC ka maham jur bat berngam ban pelong da ka jingeki lada ka project ka ya chkhmat klem da penbet ya kini ki jinge bat ong baka sarkar ka hab an shemi ka jinget kli na ka benta ka no ka jingki win ka ba mi na ka jingbam ya ham na ka kom trekam Negasngi nilang yang ka Jantia National Council ada ya UHM wa Deputy Commissioner yang ka East Jantia Hill District haden wa ka Meghalaya State Control Pollution Board da pemik ka ka notification wa da ka public hearing yang kani ka MS Shri Cement ceta Nongkli da i na kaliang ka JNC hawa download i kini ki kod kisla yang kini ki company ki wa da bu gi ha website yang ka Pollution Control Board Manda study ya kini ki kod kisla chemi wa ka jing approach yang kini ke company wa conduct ka public hearing man ga ka wa man beain lene ka wa illegal ne phakat kam wa pat ya ka jing yada ya the ka khandau ya ka ta ka thau ke wa mut ju sen ya ka company ka yang ki da yada ya the ha perdi uta u serpai baha suklan wa uta u Bharat Sharma wa represent ya kini ka MS Shri Cement kawa penmani i kesen wa ulai bo complain na chau DC wa dawa pensenge ya kini ka public hearing to ne daw wa kini ki arngut da violate gi ya ka Meghalaya Land Transfer Act ne bhakat kam ka Meghalaya Land Transfer Act hawa unu tre muluk le tribal hawa kwa udaya kitau yang wo chakin non tribal ne benta wo senya kinu ki company am kam yo gi ya ka permission na ka government Handai hawa pat ya ka jing ya daya the ya ka khandau man ga illegal claim kanu ka jing ya bor gi na ka state government ta ka wayu phla cho he to wa kani ka ya daya the khandau ko yong ki to wa man da pat ya ka te ka kom dair kom the yong ki wat urang ba chnong la mem jing tibu udaloi la mem jing tibu wat ka district council la mem jing tib ga ya kani ka thau da dai da upa da sakhi da khon ta kani hi man ga ki ko pen subaya ka sen ta ihi kam kesen da dawai na DC wata open senge no mardor ya kani ka public hearing yang kani ka company ne ba ka komla yang kani ka company do yu rot ga ya ki ain yang ka sarkar jela ta i kam ka JNC kwai wata open senge no mardor ya kani ka public hearing kau ar ni ta kau i de bo jing tho ya chau DC he jing to wa ka wina commission ka yang i ka safe joint mission we hapo kani commission i da dawai na ka state government wata ka ta ka reservation policy ne benta kini ki private company ki UM apa ka jela Meghalaya ka yang i kenang yo man ga ka jing yo nong ya ki control yang kini ka jaj bru ka yang ka bri hunyo trap handres nyau si ong wa don ne sngi ka sarkar mpu am le ga ki halor kini ha kini ki company da wan gi bo kular ki ekra ya ki treri ki tremuluk yang i handre ka was nyau si ong i de sakhi da kini ki nyau prateli ki cement plant ki uda am chwa apa kini ka district ka yang i yo wata maximum hi ki waboni ki nong kret to kita ki bru ki wanabar Tementu kini ki company kular eki ekrek gi ya kini ki nong chong chunong tesnau thui wa ka chunong dai stong le ne ka chunong nong ka ilka nong khli wa ko bi
dang man go ke elaka ke wadang duna ki kena ki yongka ki wada pura putih ta kejing terwaki yang kini ki company tok do ya ki tre chnong dan him tok ya ki nong chong chnong yang kejela wara ko bi ta keni hi man go kejing penbet yo pai ba ta i kwa i lada ke sarkar sekhiat kwa go wan ra kejing mento ya ki kon konro chna chwa ya ki ain hotel lakam ya kini ki company tok am ki kata ka memorandum of understanding ham tok de haperti ke chnong wagi ni ki company hende tok am go haperti ke government wagi ni ke company kenang wa in future la di la de kini ki company violate ki kini ki an yang ke sarkar i ye wa pilih ki cedo cha high court ne cha kinu ki bor ki wa halor rekam man kata ka agreement ki yang ki am godo wa ki chnong wa ki elaka ta kini ki agreement mem man go ko wa strong hado kata ta ne tai da wi kwa wa ka state government to wan ra ka ya ka an wa u yo jing mentai ki kon ro yang kini ke jai bru yang ini bahas now thoi wa yo kra sarkar man go wasuk ta sao thoi la ke jing wan yang kini company ami ke jing yo nong am ke jing do nong ta ikam ke sen kwa wa tom hoi uman go ke jing do nong ta ka wa le ka wa yo dang ha kini ki sngi ki wa dadap dang nin ki nong chong chnong yang kedai stong da percha gi ya kini ke jing ANOC yang new wa ha chnong ya kini ke company hedging sekhiat kat ke company ANOC am kam wa ha chnong le ora chwa u ha ka dor bar chnong ta ka yi ka wa pau chalat kat ta pitit yoi wa ta u ha chnong da violate or da override u lene da yajlat u ya ka dor bar chnong ta ka ni la man ga ki yi ka wa man percha ya ka ain yang ka district council ka wa cho le ka elaka nong khle hi man go ko wi ne ka elaka ka wa ki bru dang chnong ha kita ka thau dang man gi kinong rep telada kini ki company one gi kita ki chnong dau ta ga ya ka rep karyang ka yong ki tenete dau i kam kerjaan si kwa i wa udisi upan sengak mardaru ya kini ke public hearing ta ka jingi kelam ko yong i wa udisi da eu i ka asuran wa to o da wi kelamu wa ki bor ki wa halor kam tam wa chief secretary wa ki wa to sabu i kelamu ada ni te dau chim gi ya ka rai ko wateng wat udisi le pediang u to ka jing le yang kini ke company man go ko wa be an te i kam ke sen kwa ya ka sarkar wa chim action ga ya kini ki bru ki wa yo right ya ka anyong ka sarkar jela ka yang i le da i ela di kam ni Muslim de ki witawan ki company le daw yo right gi ya ki an ki wada am lupa hapo kani ka state ka yang i te i kam ka sen le da ka sarkar hi wamle ga ki helor kani imban se habi ulai kat kam kaluti ka yang i wo punman ye ki jingi ki wa pher kat kam wa cha ka constitution of India i kam ki nong chong yang kari India